Tamentang ini pulino nagkatien ko chong play na mga kwa nga niya Kamstead nga nambun katien siya siya tayo nga kwa ba pinyo sngaw ya gani ka jing hikay kabangin biteng biyang ha gani ka patu jong gani ka voice ka basis pa san puway ka baladep bat mentag sni gani ka voice ka basis pa san puwa ha kabang alakren siya pang ka jing mare ringkat bat ka jing ito pao ngi siyang na gani ka dikhat ka ba ang kumne na kita proverb kalau nang ka ba arpo kunday ka dikhat ka ba khat pra ka ba ang hakabamdan ka jing ito pao ki brio ki kentherno ya ka adang rei uta ubusumar ya ka an sup utaken habamdan ka jing ito pao ki brio ki kentherno ya ki adang agiwe ki kentien kung mga laong ka translation ka balang clear ang ni kalong hagaktin English ka ang people without vision they perish kibriyo kibamdan ka jing ito pao ki janno nakatagadaw nga kwa agini gapor ba ka jing yait lenti jang pi ka jing yait lenti ka jongi abang isyakri yo blay hagini gapertay lada pimdan kani ka jing ito pao kata ka jing yo i lupa ya ke ega bansawan ki jing posnil ki ba no blay ya ki bo blay ubu sa ka do nut jong fi shirta ngam kren ni tu ka jing posnil ko posnil rumah ya ni ka tai em na kren ni kita ki jing posnil ki dreams ki ba ong ka tin English ki bangi don ya ki bo blay lo tap lupa hangi na tu besdang ya ka ega bo blay un sa pendap aga jingem ya ka tanga kwang anong fi haban bats kemika but what juklet what jumare shabar nang ta what juyat shabar nang ta what shot pen shot kan ting diki aka ai ka tu ka jing ito pao la ni ka jing yo i lupa ka bo blay ula tap aga donut jong fi nga kwa ba kumbang ala hikay nakatu ka kitab ka jong habakuk la nang ka ba ar ba ka tu ka jing ito pao don ka man to don ka man pen shai bha na makadan ko por ka bo blame lo da bu ya ka ba kan poi bat kan poi siya ka bakut ka nom lam ler nakataga daw mentag ski nga kwa ngan kren ni gani ka jing ito pao la ni ka taga jing yo ilupa ka bo blay udan yo way po way brio u bashakri yo try I way pi way I bashakri yo try pi hab ban on try ai hanga ya kata bu hanga try pen pao hanga try ka ega ba me bu lupa ya nga ba nga day ban le nang ni shikman khnang ba pinom mare klumar khnang ba pinom su sharp and shot kenting da jing pen klumar ha ga jing ya lenti ga jopi ngai idan ki brio ki bam sing tho ye ga jing I tho pao ki bam tip ye ga ni ki bam dan ka ni ha ga jing em teng teng da ki la ya ha ga jing shikri blai kham tam ki batrai ka mu blai ngai yo I dan pring jong ki ba le ga ni sipang le I ga tai sipang nang ta de khnyum ye ga ni khnyum ye ga tai nang ta de shanu le su truot kai kum to ga khwang ani thoi pi la da pi snot tho ba u blai u dan ga jing I tho pa ko bo ai pi ngan pen I fi men da ga sni nang ni kum no pin le haba blay ula khat ifi haba blay ula bu afi ula ai fi ka jingyo ilupa fi la don ka ek ba no blay ka ba unsa penlong ifi ka we sni ken mau ka jing ito pau ku mangala ong ifi ka dan da ka set time ka dan da ka por ka balabo nag da ka daw pi don ka man sngot kho ban yat bat ka jing ito pau bat ngan hikai biang ifi ngala ong lupa ifi ni pet kambon na ka jing em ko jong Joseph namaru Joseph aga Bible udah brio ubah hikai bahayangi haga jing day bat ke jing ito pau kabo bleu ai ga jing em ga jau bat lik bang na ga jing em ga jau Joseph nganwan ra kaba bnia bahaman ta gisngi ya ka bang ta trang bagani ga bang hikai fi ngi ga por kanum long le no ai nga kwa ba pinyo man sim nginu me ya stat ru nga kwa ngan da kren suki jaya ka naman nga kwa ngano fi baro ki brio haga Bible ki dan ga jing ito pau ai ngu you play ba u play ba khat yo no waru u ong u thau ka yeng leng barom nan mas ngau tho re u no wa u ngau tho no play u dan pa ka jing yo I ba hak we ka ski un na ban pen email ka jong ka yeng but what la da ka shitom yo u ban thau ka yeng leng re thau
Apalagi kejing syak kentat kejing keren ben reu tau. Balai namar kejing yo I jong u kaya per namar ki brio bro gidum singot ho tang tu marwai u badan kejing yo I ya ka ega bo play Ukraine u ka tu ka kejing itu pa u jong noa bat ula ban pendap ban yo I wat la pertai ka keren glumar re ka bakhat do ka haban yo I ka ega bo play pendap kejing im ka jong noa pipuli u Abraham filap bo Abraham u de brio u bo play u khat no u negeri ka ba rim ka bo shang ba ruang mino ngan pen I me ngan yalam me ngan kerkhui me ulah dep lepa ban yo I ang seng jenu me lait me lang kejing kerkhu ngan yalam me segeri ka bang empat I pen I me rei ngakhwa men yo I lepa ka kejing ai ye ka ta jaka ka bangan se yalam me bat ngakhwa men ko ngo inga u Abraham udah mi u yo I lepa uyo ilpa wat lada dan khonu la deb yo ilpa ba unio khonu play lada ong umi shabar u pen ong u khmit chijrong ba abo khmit chijrong uyo I ki klor u play ong kat ke jing bon jing ki klor ngan ai khone me ba u Abraham ula nget yo play ba la nyaw ke ta ba kalong ka hop khmat jo play fi ka ta ka de ka bo play u le ki brio u Abraham dan khon re u la deb yo ilpa ki klor u la yo ilpa ka able play ong an ai khone me ka jing bon jing ki klor nakatagadaw Abraham mo bat bet ikataw ya dengan jing but barakhat dan kidan kejing itu pau pipet yo Moses ru play bu khat yo ang kile yalam no ki khon Israel namar ngadan kari kanan ke bangala bu lupa ngan yalam ki sigari ke betul de dut ber ngabat Moses ya kata khala rung do long snam pa kejing mut diperkhat jong khala rung ke mensim ke jong but ulai ban hikai malang sini ki khon Israel ban ang mi no nang ni negeri Egypt ngan yalam fi sigari ke bu play ula bu fi kari ke betul de dut ber ngap barakhat ki bami nang to na Egypt ha ka jing shisha kita na prenga jing yo I lupa ye kata gari ka ba to de gadot ba nga ba dai na kata daw filap u blay ha bo khat de bri chu khat kum to u da pen I ki shwa shei bi de ban let people in the Bible shisho filap na ka tin ka jong blay filap you David ha ka bo blay khat you David bi mau na bo pen sle u la de ong lupa you David ba un shong ga khat ka jong ka jat na Israel wat na daw de tang nong up lang brat re ha ka bi sing blay la de ong lupa uni uday uban shong ha ke khet ge jonga ya ka bangan peniang u apa ke jat beri sa ba un shong ha ke khet jong ka jat benri ge jong blay ya ka ba un sin sharbat yu I u David na do dang kna ula deb yu I gene but baro ge beri people in the Bible pilapa wat u jisuru ha ke Paul bo blay wan ra u ula deb pen I lupa u ge ge ba un sele un se yap ge ding fna ta mo so mi pat ge sing ge balai but us shong shi ke tiga man ge khet jong blay but ke ta ka penong yu jisu bu ni ling bai ki tes ki bobon ki jing embat ba ula ban job nama ba udan ki jing yo I lupai ki ega ban sawan pipule yo Petras ula deb yo I lupa ba unsalong nong tong brio baru jisu la deb lupa bot enga ino itu ki do kha namar melo nong tong do kha rei ngan pelong me nong tong brio ba yo I Petras u yat bot yo try udah nget ya kata yat ba kata ki jing itu pa wat apa ki jing bakla ki jong o rei u blay pendep ya ki jong ki jing itu pa ha ki jing em ki jong Petras ba pipet wat yo Paul udah nagalenti sa Damascus ula dep ong pau ni de shakri ubang alajian mau atiar ubang alajiat kerpang uban rai ke keteng ke jonga shigi gentle but Petras Paul dep tip lupai gini wat a puteng jong betu ke jing bishar ke buhab apa gi nong sinshar haga himarum and re Paul uang nganum la ia ka bangan le persya ia ke jing itu pau beneng kita ke dei ke ketien ke banau blay filap ia ki brio paro khat ke Bible ngamla kan jer keteng ne bar khat ki dan ke vision ki dan ke jing yo I lupa kidan ke jingpin pau no blay ya ka ba blay ula bu lupa shei bakin salai na ka daw nga kren fi gi shong nga ni ko ban snap ya ni ke jing kren jonga nga kwanga no pi fi don jing e ayu meta ski ke e ke problem ko ba fi face ke jing em ko jofi ki e ke jing ja ke jing em jofi ke bi ya kendo fi don ayu meta ka ba i ko ba la yap lot i ko mam don jingerman shu bar khat bi shong apren ke jaka ka ba lo ko ma pren klaw lesim don e shu ke jingerman renga kwa ngan ong fi mare shkhmat ringkat bat kita ke jing itu pau bo blay u fi yat bet jkhmat kendat kita ki aka barakhat bat itu ke jing itu pau finio I u blay un pen poi fi shaga jaka bo blay la khat fi ngini shong kham jrong ngan pen I fi khambon lesingan yalam fi khamjliu nagni kitab Genesis kalanang ko balai pun nyau terter ya ke jing im ko Joseph to ngini pet nadu besdang ya ke jing
em ke jong fi u Joseph udang dap dang kat nyau snem gerta u bleu la de pen pau u la de yo i lu pa ba uni un sakela long unong ya lam u bekrau pa Egypt ba un salong unong telat em u bekrau ya ke pertai ba un sadai u briu bekrau bala ba wanra ya ke yeng ke jong Jacob ha ke jaka ke ba u bleu la bu ba u la plan ba nang ni kin sami ki khat arjat jong ki kon Israel ba nga kwa kan ong fi ke ke por pin so tho kan ke ke ba bleu la de plan pa la de yo i lu pa ba u la pen pau how Joseph upen i baro andre upen i kat tu gat ni da ka bu ai ni ke jing po sneu tong ini pule ya ke ni ke kitab Genesis nang ba live nyau ngan pule du khat besan wat la da bila ji snga ni snga bahan namar kidan ki ek beri kidan ki ek belong ki mo ki nongrim ya ke jing ya lenti ke jingi knang ba pila ban mare shkhmat bat ke jing itu pau namar ke jing hikai jonga ka bang kren chipi ke dai mare bat ke jing itu pau ma let's say in English kanang run with a vision mare ringkat bagi jing itu pau kata kada ketian ngakwa an pen i fi ngani ko nak kitab Genesis nang balai punyo de besan tang ini pe ningkong igani but u Joseph ula posneo ya ke jing posneo but ula yethu ya ka halaki himmen tikila nang kham isi u bolanga kitus ngau mentang kerpat ifi ya kini ke jing posneo ya ka bangala posneo namarakmi ngadang yete song yigi thup ko ba hagalengka barakmi ke song jonga gala khijat bat gala yang bet ru bat akmi ki song jong phi ke la yang lengwi arbat ke la yang ru ye ke song jonga anda kum ta ki men jong u ke la ang u shisha men sin shara lor jongi ne ma me shisha men yo long try lor jongi bat kila nang kam isi shoyu namar kita gijing posni jo bat namar ki tien jo ngakwa pin bat ba ye ne ngini pek ba ye ne gijing ikai o kalong ka jing kemen nga ngala yo jing shai shibon nang ne ngala ya da ka rukom ka ba ngasngot ho ye ne bat de ta daw lung ba gijing ya lenti ling ba gijing shem ne share kat bat pi bat nget kalong ka jing men toy ka kra fi ngayo jing men toy kat ta no Joseph bat de ne ta daw ngakwa pin singa ba fi u Joseph ang ni udan gijing posni kani gijing posni kam dei ka tu gijing posni ka ba pi posni ba pi bun kam ba pi ku slai ba pi jin jar ba pi ka tu ki bagi bri ki posni ki tho tim ne ki ba tai klumar what jungai klumar gijing posni ngan bu kom ta what jungai klumar gijing posni the pet ba wat kidan ke jing posni ko bo no play ka ba klalong ka jing ka vision mo ka ta ka jing yo i pa ka bo play tam hai ka ta kalong kam kerpang kam dei ka ba fin chu ong ka posni kum ta ba ngan mi long kum ta ma long ta chu poi kam dei kum ta nga kwa pin da pet ba da bishar ba ka dei ne em ka bo no play pet ye ka ne ka bo play wa ai how Joseph wa ga ne ka jing posni ka klalong ka vision ka jing yo i ka jong ka ba u Joseph la da yo i pa na do dang khat news nem gerta but pipet nang ni sengapa pipet nang ni u le ka wei ka kam sengapa mo ngan pen i fi nang ni u le ka wei ka kam habau yo ye ni ka jing ito pa sngal tho pi ka ta ka de ka bang kwa ngan ong fi nda yo ye ni ka jing ito pa sngal tho fi sngal tho e ro ya but haba sngal tho u le ye tho ye ka lagi jong ke men ki para kata kata ka bang kwangan keren kham jerong menagisni ngadan sibon ki ban keren ang ta fi pin lap barobor kata kata ka problem magini isni ba kidan ki brio let's say pi ki basngap agini ka poro pi tip holiday chimen ya ka ka bo play bu ak jing im jofi fi tip ba dan ka ka bo play bu ak jing im ko jofi but pi sham ya ni ka way ba feeling pi pisa fi perkhat pi duai ru pim yo jing shai fi perkhat ka ni ka bangayo i fi Joseph ru yo i ka ni snot ko ka ni ka bangayo i tang ba dan da ki we pi brio ule ye tho jala gi jong ki men jala gi jong ki para hala ga jong kpa hala ga jong ki keme fi ka we ka banga shamang ni ga dei ba ki men jong uru kim snot ko ye ga ni ga jing ito pa ko ba yo ki kime ki kpa jong uru kim snot ho ye ga ne ga jing ito pa ko bo Joseph yo but kane ka pen po yo Joseph ga jaka ka e ka ta ka de ka bang kwa ngan ong fi ga ne ga por da fi shakri u play no play u ai ga jing ito pa ka e ga ba pin salong ha
gue ke por ka ba simpor fi ga ba pinap ni ai ling ban re na do ba fi yo fi do na preng jing ling a fi do na preng jing pi sa fi ko apla ban tip ye ka pi kemen teng teng tang ban da fi pet pat ye ga jing im jong fi mso tho tip jeno kan poi ka ba kum no ni ga jing yo i bat nang ta de nda fi share ka fi lap ba ka ba e ang ni ga point ga ba ning kong jong ang ni ga ba nga kren ga dei dan manu manuru bas ngau tho lot ye ka e ga ba blai utmu ia ke jing im ko jofi kita kadai ke tian ke bang bu ning kong mdan manu manuru dapat bahai ke tian mdan manu manuru bala ban ngau tho lut ia ke ai ke bo play ubo ag jing im jofi kita kadai ke bang kwa fin de shai ba walit persyang pun ngau tho lut ig bre walit persyang ia tho sig bre la ia tho lang lang don bre bi tho lang lang ia ke ai ke bo play u ai ki ke bo play bo pilih tho lang lang penang kelumar. But u Joseph ang ne u yitho je lagi men je lagi jong ki para nama umdan beriu di ki wepat lat tang hayeng la jong hi ba u ni tho e ni ga ba u yo i nama ka ni ga pen kemen ne u ba teng teng ga penling ai u le se but hang ne u le yitho ndai ndau yitho ka problem ga ba u sham ni ga dei ba umdan bas ngau tho e ga ni ga jing itho pao ngatip dan na preng jong fiang ne firu fi sham me ga ta ba what kimegi kpa jong fi game snot ho kai bo blay bo ka jing em jong fi what ki men ki para ulok kalok ki badan ki jing dai bejan ba fi game snot ho lon kim la mut doro kim la per khat ro i ta bat ka wai ru pin la ye ga ni ga wai snap ha kandan pen ban ka jing bishni ro ngalap ang ne bagi men jong Joseph ki kala isi namar ba uyo ye ga ni ga jing yo i pao Fe ukikla isi penban people in ne kila nang kham isi u check bai ka ta ka test ngala bu ini ka tien ba baro ka vision baro ka ega ba bio no blave u blay un yalam shwa via ka test hado ba pin un proof bakata ka ba blay u ai fi un da pen rung in bila magi test ki bobon ban pen poi fi shakata ka jaka ka ba blay la tmu pi pin hap ban rung lingba ki test ki bobon what num perkhat babinia na beso ndan ya ke kanan na Egypt himla pin mare bet zoom bet what na Egypt shekanan pin hapan rung lung bagi test ki bobon but u Joseph ula adep yo ilupa u blay ke jing ko jong rei u hapan rung lung bagi test ke test ka bening kong gadai bam dan bas ngau tho mano but kin khamisi ru ifi kata kadai ke bang kwak ngan ong fi fin sha ye ka wei kata kadai ke rejection fin ye kendo ye ke jing sha kan tai ka balang ka papidan ka nam snow tho fi ki priu ki bi shakri play what ka leadership ka papidan ka jing ki nong ya lam jok fi ki ta ki ba ye ya lam ye fi ke nam snow tho lot fi nga kwak ngan ong fi ndan bas snow tho ngala bo i de ke ndan bas snow tho hang ne Joseph ulang marway ni usa ha kata ka jaka ka balong ka pangan ong be fi usa marway nama nda haba pidan ke jing itu pau fin hap yat ya ke test jong ke jing samarway fin yo im dan baya pay hang ye ke taka papi ye kendo mapim dan bala ai do ban sno tho bat ga wairu ki kawan penman ke jing bitar kan wan penman ke jing dom namar ba fi yo e ke jing itu pau ki ba long kum papi ken tiu penman ye ladi mo jusa menu o ka song ka ba jong ga yang re ki song ka ba jong pi ki yang lengwiar bat ki yang ye ke song ka ba jong fin snap ha ka ta long mo kun tiu ladi re nu brio ulang sinsia u ye tho bet ye ke e ke ba u ye kendo u ye tho hok ye ke e ke ba yo i bat nang taden da pen pau ye kala ki jong men rekim sno to nga sham me ni ko wengan kren ku bagalong la da fidan na ka jaka ka ba ki men ki para ka kam ko jong blay ki jing ye seng kim sno to ye pi kata ka de ka problem ko ba krau palat e ka jing ko jong fi nga kwa pin da pet ba ka jing shikri blay jong fi ganum po ye ta nganda kren su ki jawat let kirki la da ka kut no ka ni ko poru ngin siep teng biang na mga kwa ba pin da yo alut na mar ngas no to ye ka e ka mga kren hagajing im go jopi shibun ba agri gajingi ki brio ki dai ki badan ki jing khat no play shibun ba kan thai ba chinra fidan ki jing ai ki khraw no play fidan ki jing thmu ki bo play la thmu pa na do bam pat sang nong re me go pertai
fi bleu la khat fi dan ge jing tmu ke background re ya kata ke jing tmu bleu la pen pau ke do not ke jong fi but pi pershangi ke ban share kata nama dalagi phim so to lot pi le share ka ba lagi men lagi paran re kem sno to fi but kinang kham isi pen man fi sa mar way nga kwa fi ni men sim na ge jing im ke joseph ru u ya kendo ya kata ke jo ke test ha ge jing im na kata ke dau na fi rum hangta nga kwa fi ni men sim lo man ge jing kren ge jo bat bat ye ke to ge jing I to pau ngani thui fi ladam dan bas ngau tho the snap ai kita ketien kan IP ke point ke baar ladam dan bas ngau tho lot ia kata ka bo bleu bu ge jing em ke jofi dan bas ngau tho lot ke ai ke bo bleu tmu I wat let chak tiang u blei us ngau tho u blei us ngau tho namar un happen ro ge fi lungba ke tes u hap us ngau tho u blei u Joseph na kata kada us ngau tho bagi kmek pa jo Joseph kim ngau tho us ngau tho u blei bagi men ki para kim ngau tho waru Joseph ngau tho but u dana ke tes tang ba u blei us ngau tho ban I men sim u Joseph u le am no bite pi pulena ka nang ka ba life nyau le am no blei pi pulena ka nang ka ba life nyau ka khat ke ba khandai ko ang but u la pot snail sakwe pa ke jing pot snail but u le tho e ka ki men u angru das ka ba mo ne kan I men sim bi Ula orang kami ngala pot sneeuw sakawai pat gajing pot sneeuw. Bara kami ke sneeuw benai berkarwe ki klur ki angu yanga. Baru ula itu ika lagi men baru kupau la snack bersya ula orang u kai kan ni gajing pot sneeuw ke mela pot sneeuw. Mangaba ke kami jong aba ke men jong me sisang ini wan ini ngungan ini khmat jong me adu khandau ke men jong ke le bishni u ada kupau la kan show ke gajing orang halaga do not nak ta daw ko vinyo men siam nang ne ngan pen fi pet bahaya ke jing long ke jong play pet bahaya ke jing crowd jong play yang ne fi yo u play u bal khat yo Joseph ula pen ke jing itu pau ye song ko ba kim so to ki isi pen ba ni u ma ki sedang show ni u summer way minta ba ki u play tip ba ke kta yo Joseph no summer way pi pulin ke ba u le ko no u play u I summer way pat ke dreams ke ba kham he fi ke ta ke de ke bang khwang nang fi la da tu ke jing yo ipau jong fi ke de ke ba don plenga test ke brio bor khat ki kan tai de vi sa mar way na khwa findan da ko pat ke jing yo i ke ba kham kraw ban ni ke tu ke ban kong ke ta ke de ke bang khwang nang fi don ke jing yo i ke ba kham kraw su ka ban rap de vi ya ke ba finang la ban ya chik mar blay tip de ne u ai sang way de ke ba kham he ban ni ke ban kong kat malang he ke test ke jing yo i ru ke nang kham kraw nakatagadaw na via igites ke bakame tip bago promotion do gede bakam crown nakatagadaw na khwa fin lek men gumaw Jacob ang sitisyo Jacob na maningkong da pipuli wang nyaw ka jinkmen suda ko para bagay o pihaba ka jinkin jo ko bunjat na magatakan penlong ka jingi Aisha bagatakan jingi Aisha ka jing shaman sim na khwa fin ay ka por ka biang ba na maru blame dan ka por ban kan TV fin mi na ko ka siarong ka Bible nakatagadaw pipuli nang ni u play u le ka way ka kam ga krawang ni uyu ibu Joseph ula do men siam ni na mar bam dan basngo to but nang tade ki isi pen bani u le se kala pelingo ai un rei u blay usngo to ban ai men siam Joseph ule amno u ai saka way de gi itu pa ko ba khama jrong ka bay sriam thik na mo blay unum ai shi phang da way unum le ko ta un ai be ke ju jin yo I wa la da ka per tang ba shaka ju ko phang u pen I biang ba u pen I saka way de ba ka ta ka dei ning kong pen I de ki song ka ba hadin pen I snan da sngi do benai be gi klor Fica taka nega ba blay upni wa ngakmi ke sni ubnai ki khalwe ki klor ki ngu inga ka ba mot ublay upni sa ka ba kham he ka ba yedai kum ju thik ba ka to ba ning kong tang ba ka kham kraw ka taka nega jing long jong blay la da fiya ka do blay no ba no man se me fi un ai ka jing yo ipa ko ba kham kraw chu shu ba ning ka to ba ning kong na maru tip ba fidan ka mandan ka dream mo ko man chu ong ne dream a bigger dream nang ban posne ban yo I ye ek ba kham he shu bani to benin kong kat manang jor ke jingele nang yo I ge kham kraw fin yo I blay re bas not nat kun ta fi yo indo fo snil sa ge jing fo snil ko ba ar ngas not nat ye ne pipule nang ne ge bible ndai tang ba ki dom mi ndai tang ki isi in re pipule nang ne ge bible ko on kile ye bishniru kpa ge kmele ki kala dom ge bible ko on u kpa da snang bershayo
fin lap ye gene de fiat fin cha sneng do bagi brio gen perkhat ba fi sarong ba fi sno sarong na kwa gani tu fi gene go por u joseph u cha sneng per cha u pa hakmat jon gi men but baro ki bishni u fin lap ba hab fiat ga jaka ka ba ka test jon ka ba jon ki brio gi ba bishni na fiat ga test fin lap gene go way ka jing bishni ka pun pu gi shieng ang ga bible fin lap gene go way la da fiat gene jing ya lintin da ba play u po fi ek bekrau fi persaman pendep ke tabania cikman dan si pon ke brio ke ban isi efek dan si pon ke brio ke ban bisni kata dega mengaku nganong fi what you shifting of biat baru play namar nda haba vidon ni ge itu pau jing im ke bo play un sa penlong fi ngaku ngani tu fi ban rung leng ba gini ki test ye ki bangan pen fi ka way hadin ka way pat namar kadon ke jingkel ku go bekrau hagini ke kitab genesis knang ba gini pai shekli shechong shege jing khat ka bekham sheneng ka ba u play le khat ye ge jing im ke jingi tangi ne pet nang ne fi puli hang ni nda haba mdan besngo tho bleu ai sa ka we pat gajing pos neo ya ka ne le kila nang kham bishni ba usukpa ba ke kme kila sneng persha re fi puli na ge khat ka ba khat ar tangi ne puli na ge nang ka ba lai bin yaw khat ba khat ar gong ba ke men jo u ke le let ban sharai ki kin hon jong kupa jong ki shashikam. But u Israel ulang hau Joseph, kaman u Jacob ulang hau Joseph, ke men jome kin me sharai kin hun shikem. But ulang alingan pa yame sha but yame shaki ulang hakmi manga. But ulang hakul kile nga kerpat yame kmi la kasuk bahane em ke men jome ka bahaba kin hun but ulam ktien pat nga kumta ula pa u she pentor Hebron but kilalek po shikem. Ta khmi we briu kendo badu udang ya sakma galen kha baru taw briu la kli u do me wa li u le thu nga wa ki men jong aken te thu inga nga kerpat me he ki sharai baru taw briu le thu ong kli ken ria no nang ni na bangala yo snow ba ki la yo ong ngine le chedut han na gum taw joseph la le be la ki men bat u la shamme ki hadotan fi ndau joseph yo e gni ke jing pos ni ye gni ke jing yo I pao ba un salong nga kwanga ni thu fi udon hi ha ye mi na ye nga le no sta nga le mo an shukran no nang ni nga le no ka ta ni le no ka ta dang gi yo ji chu pa ta ki le sdak no da ministry ki le no nga kwa no fi wale kriki ga ta nga kwa ga ni ki por bi ni ya chwa hapo ga leadership hapo jong ga jaka ga bo ble dang bo ye fi na mar pin hapan dan nang ta udon khmat jong pa ba lu pa pa le pe gi men bat nang ta de u joseph u kongo be ta la da fidan ka ke jingi chu pa pi haban kongo pi haban ya chipor ble un ya lam fi gi jaka gi beret gi jaka gi ban pknyat ye gi jing sarong jong fi bat an knyat no de fi ban pen po ye fi shi ga thong bat pi pule lang ni nda u le wa gi men ra la gi jing ba ban le ban a jing ba le pe gi jing ba ha joki but ngani tu vi ndaw lek ka bible ko ndaw joseph le be ki jotan u shame ki hadotan but ndaw le u shame ki hadotan pe ka bible ko ngumne kila yo ya u ne jingai ta ba umpat po ya jan jonki kila ya sala lemban peniap no yo u but ki de ngumne hakmi ulawan uni try ki jing po sneo ya mentana magatangi ni penyap no yu bagi ni bread yu ka wei ka tliu bagi ni tu wei murat busniu ula bamdu yu anda kumtangi ni kmi long ayu na gi jing pos niu jong u hiu u joseph ni wan chalagi men wan setiada ka wei pat ka jing tmu wan ni ka ban anjing bamiki ban kongo i ka jing pa ka jong pa ban le ab hai lagi jong men hende fiyo iki men para jong u ki don pen ban na ha jing tumu go besneo bat kata ka dei ban peniap no yu na mar jing po sneo fi kata ka dei ka ba ngakwa ngan ong fi ni go po ngan wan ra sha ka ba kin jaman sim kin dia ka ni go por kana ma pin sno tho nga sha kran ni ni ktien nga sha ai ka teng dream killer ki nong peniap ye ka jing po sneo de pet behind of yard again ke jing but no fi yard shano fi light hang no fi don
hagabakum kanu gajing syakri fidan bat kinu ki brio viai namar dapat ha pinlap hagini gisni fin yakendo shibon ba ki nong ki brio ki batmu ban peniap ya katu gajing posneo jofi ya katu gajing itu pau jofi ba pinum pai situ kin persyang ya kaban pen baklai fi kin persyang ban pen yap ia kata ke jingyo i ke babio i no play but kata ke dega bang kwa pin pikir ba fio i hang ne ba u Joseph popli one tip ke eru one back ringkat ia ke ban ai jing ba me lagi joge men reki temu pen man peniap kata ke dega bang kwa nganong fi usai ta ne ni singi on ya le kat la kat ya ke ban perki i ke brio degi jing ja sau dong ya ke ban persyang fi ban pen yap ia ke tu ke ba blay bu ke jing em ke jofi but kata ke dega bang kwa pin pikir ba na mar kidan ki dream killer mga ong pi kidan ki nang peniap ye ke jing po sne ku jong pi but ngada dwai bo blay un play ki khmat jong pi meta ke sni ba pin sno tho ye ne ba pin pek ba vi check ba ye ne dan ki ki ba blay di man penlong ki kidan ladangan kran ye gini ki nong peniap ye ke jing po sne ko wai pin lap ye ne ko wai dan ki ki ba namar ke jing bishni namar ke jing pamla sha namar be ki yo isi sha bo blay le khat pi but sedang man pen pau ki fi ngakwangan itu fi kindan ki bo setan untrai ban wanra da ka dukom ke bobon ni ga ban peniap ye ke itu pau to pi ka wai ngani tu fi kindan ga ba setan ngile un kinti fi sijrong un yele ye ka ban divert ye ka ta jing khat ka jong play ka jing im ka jong fi da ka ba u bo fi ka jaka ki kham jrong ban pen kan tiu fi ban pen sarong fi ban ki bro in pen sarong fi ba pen bakla ban ngani tu fi wat let klet ye ka ta ngakwa ngana fi ya ha da ka lenti ban ko ngu bet ye ka jing lam shong ka jaka ka bo play lo bo fi ya chkhmat baru try wat ki jing mat ngakwa ngani tu fi la dan ba bishni dan ba thumu ban peniap dan bala ban peniap namar habo play lo khat fi un pen poi fi sugar thong but pi i yang ne gi mot ban pniap pi u ba gi mot ban ma gi mot ye ga ban pen du no atat ye u ban pen jat no ban chu thok ye lo pa ka ba ko ang khat ka ba ar pu we ngan pu de ko ang ruben u la yo sno ba u la pla ju ne gi ti jong u na gi ti jong ki u la ang ru atat wat ai ban en pniap yu ba ruben u la ang wat the ye ga snam pen hiar ki she ne ga ka ba clown re wat bu la gi ti u ye ga ne u la ang bu ni o pla no yu na gi ti jong ki ban ya lampat yo usalo pa de pek bai ni kten u blay udan gibril what happening jong ka jing im ka bam idan la chu ba pin la na ka ta ka ba ka jing ele ka ba wan and ai la da fi bat bet ya ka ta ka jing itu pau ngan sa peni fi shi bet kum no Joseph le ndrai ngan chu ang la pai ke ne la da fi bat bet ya ka ta ka bo blay u la bu ifi ban pen poi fi shi jing thmu go jaw wat le arta ten ye ta wale chep ten ki priu ki laban bishni fi ki priu ki laban isi fi ki priu ki la ye ban thmu ban pen ya fi ndem dan mano ro bla ban pen ya fi haba fi dan ke eke bo kraw bo ble ye eke bo ble la thmu ge jing go jaw fi bats ka me ta pen poi bet cheta dan mano ro baru ble un ple la un pen mi ruben ge jing go jaw fi da bat bai ge ta u ble udan ki ruben na ka benta jong fi ki ban thau lenti ya ka ban pla ke fi udan ki ruben but people nang ne ka tin ke jong blay ko ong ne ka tin ke jong try ko ong ha ga khat ka balai busan ko ong ne kala ja ha bo Joseph lo wan po shele gi men be le law no ik sap ti jong uno Joseph ye ka sap ti ko to broin ken ye ko bo phong but le shim yu be le pen hiar yu she ka tli en re ka tli ru kala ngat no ba dan ka ta de ka ba sno tanan na kwa na kren ba hai ni ke jing itu pau men ta ke singi da fidan ke jing itu pau wat ki tliu ki badak ru kin rengat u blai on penrengat itu ki tliu ban le yu ndai ban pelat ye finang tom ndai tang ban chu ma ba pinum hap su tliu pin po je tliu pin yar pin po je ke jaka ka be na mara ba fidan ni ke jing khat ke jo blai ha ba fidan ni ke ha pa plan ke jo blai fin hap rung ling ba ki jaka ke be ke jing em ngala de ong fin do sna wat le mot fin ya na be sup wat le mot fin ya na ba jai pin poi bet chata fi yo yang ne u khlem lai na ni tliu tang ba ha ba ki mot ban peniap hi ban peniap tu blai unum sha un penrengat wat ye ke tliu ru na marang ni ke bible ko ang u ruben ang te wang wat he ge snam to tengin peniar u she ke ni tliu ga ba klau
Kabamut kani ga tliu ni kani ga he ba kadan ga ka bana bread ni brio ni uniap jelap bet ngai ka bible ko angle shim u gle peniar u shiga tliu re ga tliu kalar ngat no bat dan maka ka ktien jong blai haba ga kran ni walin mut ba kani ga dan kani ga jaka ni ga dan ga ba he ba andre haba bread you brio badan ha ka jing ito pau ga jong blai u ba ya ba u blai ngani tu fi wa la dam dan jingerap nang no u blai u la ban plat di unang ta na maar blij en fulfill. U blij en pendep je eigen mogelijk keren hagijing in godong Joseph. Yo mensen hem dan ta. Wat la da pipa je jaka ka basngo ko magibret gibriu pi hatreu sngo ko num tan sho ba la ban pet je gijing in godong dan pinum pin jaznan. Shakla o shaka jaka ka bam dan mayo in reken mau blij ikmat jo try gidan halor jong gi ba hok ngong getien ge jong blij ki khmat jong ugilang halor jong kita gibriu ki bo blij u la khat bat pipulin nang ni u Joseph la brat u shaka ni tlu reken ni tlu karengat kita ka de ga kwa ngan pin pi hage ni po namar ngan ya ni ya ter hage ni po pipulin ga bible ndakar ngat no ga tlu klem yaw Joseph u shong ben dia po ndagi khongo ye yo i klem yaw shong ben dia tlu gi tiba un sakiu nang to na tlu ro namar ta daw ki le umne ke le shong khandau bi khat ga ba ar fusan ga ki le shong khandau ban wan ban bam jing bam ngas ngol ngo bagi bam jing bam daga jing bam go bon ra Joseph bat gile khmit ila gi khmat ba gile khmit ru khmit shigen hon gi kinja Ishmael lewan na Gilead ba gi ut jonki gi bakit gi kinja masla ba gi umpani yang ba ubi ba kodor ba laga mir ba nekit gi shati shari Egypt ba u Juda ulo ang lagi par kan mento ila dangin peniap ilo para buri ig snam jo alingin ye deno yu hakini gi kinja Ishmael but what I ba gi jongi kan lang ho una ba ulo para jongi na ga do jongi ba u para jong u ba ki para jong u ki le pensha ashkor kumta ha ba gi nong khayi ki kinja Midian ki le ya la ki ki le kring ba ki le kinti Joseph na ta tlu ba ki le deno yu Joseph na ta ki kinja Ishmael arpao ki sbairupa bat kiru ki le walam yu Joseph shakari Egypt fi ki jogi briu bo brat fi ki tlu jogi briu kin hap say fi na tlu kata ka dega mga kwa nga nang ifi ki jogi briu bo brat fi ki tlu na piyo ibo play le kamba klem sha ba ga gandan ba ula penringat ba na ki yo I hanta ba fi klem ya ki jo ki briu ki bo brat fi ki tlu ki jogi briu kin say fi nanta sepet la na pimlong kum ta fi ni ki jogi briu bi si fi ki ta briu kin son wat fi kita hingi brugin dan kami fi ay go sngi but ene te daw nga khwangan pen ila pa fi kanikala along pa ka parchi Joseph ba kita gi brug bo pret yu shepo tleo kita gi brug gi le sayu ta ba ba gi say ki le amno gi demra uno sunani u shar Egypt demra sunani but nga khwangan ang fi na demra u ka bible kong kila ya kinti Joseph la dino Joseph kinja arpo gi sbairu pa but kila wala mi u Joseph shakari Egypt ras nan bak yu demra pincha de ngani tu fi kanege de bang khwangan ang fi kanege pa pincha deru bas nga pa hay kita kitin la sinum sumtu kan sa pincha fi pincha deru wat halaki jong gemben gi para pincha de la da fidon vision no blade vi mut baniat be pinyo I ndan badero ifi de no videm yo Joseph ki de arpo gi sbairu pa re yanga ba de figin de da ko no snap ngan pen ifi ka way fin lap kinan gi ba de da ka ba pen banas ni ifi gin de ifi pen bana ifi pen bana lo ka jat ba ka jat pen banas ni ifi pen bana ka jat ba ka jat pen bot nam ifi keleng ban le yu ban de ifi ba fin pai ka jaka ka ba kodit ba nom dan ba ptiang ifi de ifi ngani tu fi ni ka tin de ka ba de Joseph de Egypt mentale ini ki sngi de sendan ka ba pen bana keleng tu priu le kum tau tu long kum tau tu la long kum tau tu la long ta ki brekin de ifi da kita ki jing pen bana ki ba harukom ngat kwa ngani tu ifi la fi dan ka vision mat ya deal brio da ke rukom pen bana sneu kwa fin le e ko we ke kam ngas ngau tanat pelangan keren kan dia de fiang ni kan ni kalau jim toy fi check bai ni nadu besdang bangala puli fi nadu bene fi yu Joseph upau pa yu ki bishni ki isi upau ule na po yang ni ki tare gi sopti jong na tare gi sopti jong bread yu ga tliu na bread tliu say hi makina tliu dim raw yu fi yu yang ni ha puli bahan ni ga Bible la da puli bahan ni fin lap ka wai kan nong rem ko bo Joseph vudan
kabang ngakwa ye fi bafin yo ye gani ganong rem ngakwa ye gani ngandak keren bahaya gani gani gapor kawai kan nong rem ang ni gadai nang ye gani ganong rem kabau jisuru le u Joseph rule berkata kan nong rem gadai u Joseph shim keren shikintin ru kababaha lani kabasne kata kadai kabanga kata kadai kabanga ngakwa bafin da yo ye gani gaktir da ai kan shong tenrai haga dot not jong fi bot ye gani gabangan ong fi lada fi bot ye gani ngan keren ni gani da ka jing shai da ka jing snut ho ko ba shai kadar na tinu blai hapdeng jong ga tes hapdeng jong gi jing sha kan tai hapdeng jong gi jing sha di gi jing sha pen bot nam hapdeng jong gi jaka ga bisa marwai haga jaka ka ba pidon ga jaka ka ba pi sha dim rau haga jaka ka ba pim snut ho ai gemat ye isi ai gemat ye bishni ai gemat ye bread fi shleu ai gemat ye dim rau fi ka wei ga ktien ga bang kwa ngan ong fi haga ni ga por le ye ga ni ka ba Joseph le ban ga ta ga dai wat num kren ka ba bhan ne ga business ngap back na yele persha na defend ru yele di ka ta ga dai ga ktien wat ju san yele di wat pen sandala di ladi uli oh ni nga khlem le kumta balai fi di nga balai fi tarik ri sopti nga balai nga khlem le ai nga khlem mut le kum no ngalap ki brio ini gisni le ya da ya ladi le defense to le mare jene mare jetai pet nga khlem le ni nga khlem bam pisa nga khlem le kumta nga khlem le kumta nga dwai men gisni bo blay uni kai fi bo finum defend ya ladi namar kumba ong debit try melong ka ji ya da jonga day mami unong ya da jonga filap abo blay khat u blay un pendap ye kita ye kita gi baulat mulu ta lupa on ga bible gi shi gi nong rom lo pipulel nong bra ye kita gi baulat mulu pa ye kita ul khat bari kita gi bol khat ye kita un pengsan bari kita gi bau pengsan ye kita un penan buram kita ga de jing tmu go jong blay na kita da what you defend ne ladi what you kren ga babhane ga bismi what you toast me gi bre na khwa fin pinum toast ne pinum tmus me nai kren ne nai le persha bi ini Joseph ki tarik sotiru shave ki bread u shpo khliuru khlemile nakitani uru u kongo bet ndaki demra uru khlem yam khum ot nu khlem le nyar nu khum ong nu khum noru khlem xai khlem na khwa ganong fi ka ta de ga bang khwa ganong fi la da fidan gi jing itu pa ba du blay nang ye gani ka bangan septeng biang ini gi jing kai da bat ba ye gani wat num ang shikin tenru wali kren ga babane ga besni wat knyum yu blay ne wali knyum gi men gi para wali kren persha ini no snap back kamat jagat ga baja pin poise ga thong namar fidon ga jing yo I ga banau trai ga ta ga dei ga bang kwa ha gini ga por yu yu jisu le kat ba pile unum kren hadu bo pilat umla le ei namar ba uklem kren ba haba uklem kren ga babane ga besni fi yo I ga ba khat do jisu job na duai men ta ga sni wat sin shar ba ya lo jong tle sin shar ba blay kwa if even pass ga jing ya de ti jo fi balai fi te bu blay ya lam ni Joseph kat ni khnang ba un la ban sin shar la ga jong ga kten but view I ulala ban sin shar uklem kren ga ba alam ni ga sni na duai ba gini gisni what you let kran ni ladi what you let bun ktien palat e gibreo li batai than ne gibreo ro na mar teng teng fi batai pi kran pi pen shai pi pen I pi le batai la ga jong jing khat pi le pen I pi batai pi ngani tu fi tu le jong fi step palat na khwa man ta gisni tong in sin shar lo jong tu le na mar ga bible ko brio bala ban sin shar lo jong tu le u de bala ban sin shar lo jong ka met baro ko wai na ga ta dau ga ni ga jing kai ga ba krau ga ba nget ka long ga jing men toy mare bat ke jing itu pau bat ngapani fi na jing im jong Joseph fin le kum no na kwa nganong fi ha ba fi dana ga test jong jing ya den ti jong fi le ye ga ni ka ba na kwa ngan pani fi ka ta ga dai wat num ang shikin tin ro snap bet jar ya ne ba no play bat scam me ga e ga bo play la ai fi u play un pen po fi shigatong ngin si peteng bang ni ga jing kai ha ki ha ga pat ka ba saul ga balai but mentang singi ga pat ka ba ar nga kwa fin snap happen le jingman kani kan ai men se me fi tong ini tuai no but fi ga ni ga por ku try nga da ngai ba ga ni ga ba nga kren japang ga ni ga ba mare but ga jingi tu pau ai ku try ba ga ni ga sngi ga ba nga kren mentang sngi ga ni ga jingi tu pau kan penlongi gini ke brio ke besnga bahkan ai men se me ki ba bo setan num la ban job yaki
kajing samar way kan umla kajing bishni kan umla ban bam du yaki kajing isi kajing shun kajing baro kan umla setiap ban pen wit iki kajing sha yale kajing sha bread kajing sha ya dir baro try kinum dan bor kajing im jonki abagi yo ikini kan nong rem na kitien gajame pen shloriki ai men se me gini gibriyo try gini snap ban ngada nget ken try blay baro ko pa ki bedan po kajing khat gajame ki ba mela tmulu pa blay kin bats kami kajing itu pa ko bagidan namar haka we sneakin poi kanum lam ler kan poi shaka bakut but nginyo ikin try men pendap ye kata ka ba mala thumu ka jing im jongki try ngada ai lu chime ka buram namar gani ka jing hikai ka banga hikai he gani ka sngi but ngada nget ko pa men penlong ai gini ka brio haka kuteng ka ba don bor tam ko jong try jing im chi sungi duai amen but amen ublem kur khu ifi ublem